Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kini kilom ki khubor bamta kasngi. Kumbangitip baga Southwest Kashil District kadika way ka jaka ka babun ki jaka ki ba ityynad bat ka bala ban kring ye ki nongwan jingo kai perthai wat ye ki banabar ka jilla. Kumbalong lem ki way ki jaka. Menta kasngi jong South Rik urimpang arhajar arpulai umentri Tourism, Social Welfare, Art and Culture, Textile uba po lingdo ulawan ban play bat bu maunong rim ya kawi ka jaka jingo kai kabalatip kum kasenrang maurin kabadon hakasnong mountain Southwest Kashil District. Bat ya kani ka jaka jingo kai la penyadhi dakasnong mountain. Hal kini kasngi la sunran lang da UMLA ka mau kerwan ba Renington El Thongkar ADC kong YR Maulong SP Southwest Kashil District ba GD Karwan lang. U BDO mau kerwat blong ba I Lauren Yang Menteri Shnong Mountain lembat kiwe de ki officer sorkar. Hagani ka jing penya jung ka shnong ki don shibun ki jaka jung okai kum ki kshad balatip kum ka kshad. Od rungai ka natural pool kabadon hajrong ka kshad od rungai nang ta ki krem ki pung lembat kiwe de. Program ini kadang kadang kewaris, away, tay kadang away kan, lihat. Yang melindungi sampai ke Maulong. Mana sapi yang makan? Gadat hajing li ya kini ke tourism project jom sembilan baurin tingkat di lokal ini. Noh, tourism gadat hajing li project.